Hakajingya linti jongi mentakas ngi ngadan bat ibe ikertong nang te napo mau hati constituency ide ikertong jongka VPP ngini akran i halor kejing pengkre jong i ya kan ka election ko blai ba ka longkum no kejing pengkre jong pi menta first time pingmi ban yakun ya kan ka MDC election te ka kejing i jong pi hoi nangkong kublai sibu ne kong rilin ya kejing wan kendu ko jong pi yang mentakas ngi te hoi ngarang dei u beri ubat hamai kan di kam politics kan di kerang dei sen ka banangkong bangan mi syakmat ban ya contest ya kan di election te hendrei hoi ngangam dei u independent candidate ngandai u candidate u baka parti kala jet bangan mi syakmat haga bade bagan di MDC election te kajing penkre hi nakaliang kajonga hadin baka parti kala ai ketikat ngalaya syakmat ban penkre bahaya lade ngalarung syaki sinong ki thau but ke ige bang ni jole kalong ni ai ke jing pensai pai ba e kinong rim ki parti jing kadon te hadu mentahi ngila jandap lut e ki sinong bangin yai na gawe ke sinong sya gawe ke sinong te hakata ke jing yai lenti ke jungi nio i ya ke jing rahem mensim ke jong pai ba haba upai ba uyo sngo ba na kaliang ka parti ke jungi ka VPP kalawan sya ke sinong ke jongki nio i ke jing rahem mensim ke jong pai ba dei tangki rangba ni tangki long kme wat ki hep ki barin habang irung syaki sinong ki thau nio i ke jing shirhem ke jongki tingadon ke jing kermen ke baskham ba upai ba unai ke jing kershan ke bapura ke ni ka MDC election tela dangi phaj ki thain nong kendong ma hatu ka don shisha kata kajing jongka sengrulum kum ka VPP ka brang shmi thamai ban pen su tho pai ba ki de ban kershan ye ki knang bakin yo ban rung te po district council bakin ai kata kajing senchar ka bakhut hoi kin don ka tu ka ni ki benta ki ba ki pai ba nong song snong ki dang don ya ka tu ka rukom perkhat ke barim hendrei mentahi namar ba kani ke social media wat hadu ki thai nong kendong kala rung lut te ladang irung syaki snong ki thau ngi smuthu ba ki pai ba wat haswa bangin pensai ki nong rim jong parti ki jungi kala deptip ya ki nong rim jong parti te ba phin ong le ki samla bun ki samla ki la long ki la tip lupai ki nong rim ki parti jungi kadon tingas ngo kamda don jing e than hadu kata kata tela dangi phaj te constituency jong pi de i kindon bun ki kertong ki ban yakun kentup yo kertong jok ka NPP ka parti ka baklan ka badan pok sarkar lai nang taru hau arhajar arpulai ngi i ka mawati hi baka kershan pura ya ka kongres tu kertong kongres ru undan bat u kertong jong ka UDP u bade u ex MDC na kate ka than pi i kumno ya lade ha kan apdeng gene ka yakun hoi ngidon ya u kertong jong ka NPP ngidon ru ya u ex MDC nang ta ngidon ru ya kertong yang kongres te nganom don ban underestimate ino yaki opponent ki jonga ndre nakasur ke jong pai ba ngadon ka confidence bangin sale bah hakini ka MDC election nama rekat sabangi ya ngayo sngo wat nakasur jong ki opponent siru baki ong bagajing ya kun hi kadai wat ka VPP te lada ngi let chakatu ko parti ru ki ong bagajing ya kun kan dei hi persya yangi ya ka parti ki jongi te ngasno kata hi kadai gajing pensisya ba upai ba ulabu hakman ya ka parti ki jongi ketika konstitusi kadon hapo border jebat ka Assam ti PUI kumno katnu kalong ka badan kam baka VPP kan yo ya kata ka bor khnang ba ki pai ba ki badan hapo ka border kin yo ya kata ka jingyarap kum baka dei ban yo napo ka district council hoi kedi lada fikran ya kene ka border issue kani kede ka long pending issue kam dei ka issue ka bang issue la ban kren tang in one sentence te na kaliang ka parti ru kalabu ya kene ka mat ka bhakmat tam baken simkhia ban pule binia e kejing e jong ki pai ba kene ka border te ya mentahi upai ba jong ka border area uk don kam plat ya ka song suk ka song sngai kata ka de kajing angnut ka jong upai ba habang ile situ sepo border area te ngingai scam bala da upai ba u ailat e ka parti ka jungi bangin senchar hapo ka district council bar kumjur akan ke jela kinang lawan penbe kita kijing e jong pai ba lada pipoi jaka bor hapo district council ki kita kimat ki bakong san ba pinsim kenang ban penklanya ka section hoi te long ngi don hang nikum ka political party
te ke ai ke bangin sale kan salong bai halor kata ka collective decision jingi kum ke parti te yamanta ngampat kwa banong ai habre kata dengan ke ai ke jingyo i ke jangan sa ajimut ya ke parti namar ba hoi ladang irung syaki thain nong kendong ngadon lagi jong ru ki jingyo i kum unong yalam ha kedong bar ke thain dengan sa ajimut ya ke parti te ngin sashim ya ke ai ke babahatam te nakaleng jengi hingi kit bok ker biang phi ba kublai sibun